ka jingklat kindit jong ka samla ritina hansi kawe niki klor mare bapau ka ribhoi bat ka jila ka long ka jing do nong tang ka yeng ka sem henry ka district bat ka jila baro kawe namar ka dei ka samla ka badon ka jing kirmen ban khur bon ki takma wan wan ra nam ya ka jila hakini ki snam ban wan ka badang don ru hapdeng ka jing sha pentben hasai ban ru ha Meghalaya Athletics Association coaching camp nakabenta ka National Games banlong hausnem arjar arpunyo. Karitina kadeiru kasamla kablaju shimbenta habun ki limpong bahe bat khoru bontli ki takma ya ka district bat ka jila de kumju. यहाँ पर क्या फिनिश किया है।